Henne ka step arpoi tarik nai wieng arajar pusau hakapor kumba arbaji AA ka wei ka longyeng hakasnong wa rinong East and West Kasil district kala ingkong kait na ka chingsha bamdu hakading ka balapur step ba katba ka kami bat saungut ki khun kidang yo thia lengai laong ba kini kishi kmi shikhun ki lakandet bat pet sabar ka yeng rengkat ka perta jingeram usoldar ka snong wa rinong uba spring lang wenyang ulai thu ba ka tei ki jingja ka la cha ka yeng ka kongshi dalin marngar bat hakate ka por ki don saungut ki khun katbau kpa udang dan hakachaka bela la subaru ba ka tei ka jingplu ka yeng kala bandai na ka boarding electric bat laong ka jinglut kalakot hadu saulak tingka hakabai dei bat kani ka jingja na kalyang sodar la dabun ujor sa ka office jong ka motor recent block bat na kalyang jong ka block kin sawan ban jurep ban khenya ka jinglut jingsam shushu lai thu ban kalyang ki parasnong hakate step kilawan ban ngolem bat no sniang jingerap ya ka golong yeng hakaba na kalyang ka snong ru kin song committee ban thau kila jingerap na ka banta ka te golong yeng bangat hakani ka apon Irai nang lat emi brau ni nganan kendet kan brau rat nganan ne hamcir na mai la enya cu badang kat hamcir mai Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. balehi banai kita Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya